Ha shyieng syndon tdam khyrwit ki trai karkhana simen jong ki bar jylla ïa ki trai jylla. U lum u suh khun, u kha da u dkhan. Ki paidbah ki phah sha ïing dorbar ban shna aiñ ban ïada ïa ki trai ri bad ki trai muluk. Ki nongmihkhmat ki leit sha ïing dorbar ban shna aiñ shisyndon ban die lilam ïa ki trai ri bad ïa ki trai muluk. Balei phin shu kwah ban long kum ki nongïalam lada phim lah ban ïalam? Balei phi kwah ban leit thaw aiñ lada phim nang kumno ban thaw aiñ? Dei hangne ngi lap ïa kita ki ksan dorbar bad ki rem rympei, ki khleiñ la thang bad ki jwat la bam. Shong pyrkhat kylli, hangno phi lah ban ai ka jingïada ïa ka jaitbynriew haba kumne? Wat sngew ei ei, ngi hap ban ong kumne, namar ba hangne ngi ïohi ïa ka bor jong ki cement plant kiba don hapoh jong ka jylla Meghalaya. Kim salia im im peit peit, ki pynkheiñ wat ïa kaei kaba la dep ban ïakren markhmat bad ki arngut ki Deputy Chief Minister jong ka jylla Meghalaya ha ka 13 tarik jong mynta u bnai November. Aïu phin dang ong haba wat ïa ka sorkar ruh ki ñiew kum ïa ki khunlung ki khynnah? Ki nud ban kynnoh ba ka dei ka jingbakla jong ka Maïnyut ïa kaei kaba ki la dep ban ïakren ha ka 13 tarik jong mynta u bnai. Lada kat ïa ka sorkar ki nud ban shet jaka, pyrkhat phi katno tam lei lei ïa ki paidbah bad ïa kito ki trok kiba ju kit simen napoh jong kitei ki karkhana. Hato dang don ba nud ban dang kop nangne shakhmat? I kumba ki la dep ban thied duh shisyndon ïa baroh kawei ka jylla Meghalaya. Ym slem shuh ba ka ïing bishar Supreme Court bad High Court ruh kin sa pynmih shisyndon da ka hukum ba ïa ka jylla Meghalaya la dep ban thied duh shisyndon da kiba kum kine ki company. Imat ba wat ka sorkar jylla ruh ka sngewthuh biang biang ïa kane, tangba kam lah shuh ban leh ei ei bad ban teh lakam ïa kine ki cement factory kiba don hapoh jong ka jylla Meghalaya. Imat kine ki cement factory ki dei ma ki kiban shim wat ïa kano kano ka rai jong ka jylla Meghalaya ruh. Imat kine ki cement factory ki lah ban kylla rong kat kaba ki ki mon bad kat kaba ki ki sngewbit. Ym don mano mano ba lah ban khanglad ïa ki. Imat ki kwah ban pynsat bad pynkheiñ khnang ïa ka jingkren bad kito ki trok ha katei ka sngi khnang ba kin ïoh ban ïa pynibor haduh katno ka bor ka jong ki ki don. Ba ha kaba khadduh wat ka sorkar jylla kan hap ban kohnguh ïa ka rai jong kine ki company. Mano ban ong ba ngin sa long ki nongthoh ding bad ki nongtung um? Ngi la dep long lypa ki nongthoh ding bad ki nongtung um jong ki mynta. Peit jia ïa ki trok kit simen kiba dei ki nongthoh ding bad ki nongtung um, namar ba ki ïakhih ba kim sngew im shuh ïa ka bai tung um lane ïa ka bai thoh ding ka jong ki. Bad ki la ïakhih paidbah, hynrei kine ki bar jylla pat ki phah kem kylla ïa ki nongïalam jong kitei ki trai trok bad ki nongñiah trok. Aïu phin dang ong halor jong kane ka bynta? Ka um la ha ryndang, ka umsaw ka la wan, ka jaitbynriew ka la shah rah ha kane ka umsaw bad ka la shah shukor ha ki nongsynshar ïa kaba u paidbah u la ai ïa ka mandate ha ki. Aïu shuh phin dang ong halor jong kane? U paidbah mynta u la shu ïeng ha ka jinglyngngoh bad u la shu thap ïa la ka jong ka shyllangmat ka jong ki. U la hap ban pdiang ïa ka rairem ha la ka jong ka ri kumne kumba ka long. Namar ngi sngewthuh mynta ngi la ngat ha ka jingriam jong ki lei san snem. Bapli ki paidbah ki la phah ïa ki ban ïada ïa ngi. Phewse da khongpong ki la die tad dor pynban ïa ki paidbah ha ki nongwei. Haei ngin phet nangne? Mano ba bakla haba kumne? Bakla ki nongsynshar ne bakla ki paidbah nongjied? Pleng phi ïa khaïi kulai ha Assembly, phi ïa die duh shisyndon ïa ka ïing bad ïa ka khyndew kaba phi phi shong. Kat haduh ba ki khun ki kti ki jong phi kin hap mih syndon na la ka jong ka ïing ban per ha sla um kumba per ki han. Namar kim don shuh wat tang ïa ka khyndew ba kin ïuh kjat ruh. Lada kawei ka cement plant ka lah ban ïoh nong palat 5000 klur ei ei ha ka shisnem, kheiñ ma phi katno tylli ki cement plant kiba don hapoh jong ka jylla Meghalaya bad katno snem ki la treikam hapoh jong ka jylla Meghalaya. Ka jingkylli hangne mynta ka long, hato ngin dang ïoh biang ban long trai ïa kane ka jylla? Aïu phi sngew halor jong kane ka jingpynshai? Sngewbha sa comment. Khublei shibun, tad haduh ba ïakynduh ha kawei pat ka video.